Ngin pen khi win bet nakamanta ka bhagamiat janga chaj ben riu ong uba Donald Thaba har jingra kidap sapun rus nem janga sen ki asu hamaulai nong kwar usamla Donald Thaba ulong yakani hakaba pensyai ka jing syak no bagi dekat ka sen ki asu ki de ki khna klem kam klem cham bat ki dang pen kul marshnong usamla Donald ulaya thoru balaseng yaka ki asu ban pen yo yaka hok janga samla puli khasi bat ban yarap yaki khna puli ki baduk ban kan teuru yaka puli ki puthi Ulaya thok shushu badai ke KSU ke balaya khun bermanra ya ke embus shashlong. Hendai ula pensyai baga jengmi jongki shasurok ban penki wen. Kadai namar ke jengle dan bor bat jeng syak le trai kli haki mender bat ban yadaru ya ke jenglong rit paj halaka jongkari. Dan Gibril kibaong ba kibai thu ya ke KSU kum kata kawalam kasti dan ni kita ki frontline warriors kibai khun nak kabenta katau ba jongkari bat kajat benriu kidan gi bakali kibaong ba laseng ya ke KSU nak kabenta ki samla puli ndrei balai ke KSU kam jushim khia ya ka ta ka puli ka puthi hang ni hapo ke jela ke jongi kidan ru ki baong ba kaseng KSU kadai tang kaseng jong gitu Gibril ki baklam kam khlam jam ki basuyang thalat asurok bakim dan ni ben le ki rung ha ka KSU kidan ru ki baong ba kaseng KSU kadai tang kaseng ka ba pen kulmar snong ka ba pen kiwi snong to ai lat ngan pen khuit UAPW ngan pen shai UAPW ha ka bai dei ba kita ka jik snow jong Gibril ha ka juk ka ba menswa bat ka juk ka ba menta ka KSU hot laseng ya ka nakabenta ban pek ya ka ba kamiat ka puli ka puti ha ka tu por badang elam ya ka KSU di ba panbor tariang bampuai doar blai bat kami presiden bat iba Geoffrey S Basan kami general secretary jong KSU hot ka por iba Geoffrey mtai lalong ramasnong jong mission compound kishim ya ki issues ki form ya ka KSU halor kanong rem nomar ki iba ki samla kasi kimyo ya kata ka hok kum kita ki samla puli hala ka jong jela teng kimyo ya ki hostel kimyo kita ki book grants ni ki budget kot kimyo ya ka scholarship akapor ka pabiang bat kum juru ka jing gele ban kentiu ya ka puli ka puthi ka KSU ya kini ki issues hadu menta kadang yai beteng ka KSU kadang la ka jong ka education cell ka balakli do education secretary jong ka KSU Central Executive Council bat ki education secretaries jong kita nak terekam ki bafer ki badal keleng ka brief nyok trap ki members jong ka education cell bat ki education cell jong ka KSU nadu menswa hadu mentaki shim ki mat ki bafer lada ki shim jing ki samla puli ha ki school ki college lani wat apo ki school ba aru ka KSU ka shim ka jing hiardor ha ka puli ka puthi lengba kata ka monopolization of education lengba ki textbook ikot kisla kadi ke KSU ke batenru na kapor namar ka kwa ka quality of education kajing ki balwan ra no ya ka embos office ka regional office ni po slong kadi namar kajing torti ha ka tu kapor ha ka ba kajing kili na po ka embos si klampoy ha ki examination centers ki badon na po sector 1 ki badon ha ki tan jayaw mot pran ba kum ta ter ke KSU ka shimru ya kisinjam hakaba ya itu kapun ko buram ya gitu samla ki bawan sakmat hakapuli ka puthi amtang kata ndrei teng wat ki school ru ka KSU ki school shanong kandong ka juerap ban penbha ban penserdap menyerap lagi ikot isla lagi ben kisuki bat kum tar ka KSU ka sele ya kini na kapor ndrei ka KSU kam don kam ban puturoy than ya ki kam ki batrei Nrito ay ba uban na jorong hi unay kajing bishar hakadu katno ngile na kabanta ka puli ka puti haba kajing ya lenti jong ka KSU kumbala seng na kabanta ka puli puti la na kita ki on campus issue ka haban shim ki off campus issue namar inongelam jong ka KSU idei kita kinongelam ibala nang lastat ibala puli puti but isngo dei ba kajing kajing bom shimkhia jong kinong mi khmat ban telakam ya kan kajing rum kertap ki menderi mentelakam ya kajing le donbor kajing tombor ki menderi ya ki samla kasi
kala penbitar ya dekot jong ki isu bat tum ki samla puli ki lahaban shim susu ya kiwi ki issues hakaba ki haban pek na kabenta ka jingne ka jing yo ka snap ka bakarpang ka jong ka jet benriu ka jing long try hala ka kendo ka siap ka jing khanglat ba ka jet benriu kan long ripat hala ka jong ka kendo ka siap kombolong ka Tripura ba ka ki isu ka shim begini senjam ba de ko to ka por kami ka jing ki phalo kimi ki jing kan at kidan ki jing ki kidan ki bonds kidan ki road blockades kidan ki office picketings ba tum ta ter idekot ka ki isu ru lagi spangut kila syakam kila syak sejil kidan ki basyak penyap ru badai hang ni baki briu ki ong ba ide ginong promotion ong la ki briu ki bom don kam don jam henrei nganong yepi ba hatu kum usamla ni kwa si ban susya bom syata syak bom syatit in kwa si ban pelut por ban mi syamadan ban yakun ban ya dawai ki hok henrei namar ba kamesim kam nasya kamesim ke ing kamesim ke raham kamesim ke bitar kamesim kam nasya bengin supek baka jet benriu ke jungi ka syak thombor ka syak yurat ngimban si bengi hak ban mi syakmat bala ka ju aporu kadai ka jingi ijngai jong wei pu wei udakot ka ki isu wei pu wei samla udakot ka ki isu namar bagi lai i bahadin pau snam ladeng idang yai yo thia ladeng idang yai up baka ka satap lup yang i kamu ka jet benriu ka namla man lai ai namar nglai i ginuksa ka magi bigi jela kum Tripura ha Asam ni ya Tripura ha bagi kun persya ya kata ka jingrung kertap ki menderi ilai kun dagi bateng e bagi laseng di ikun hun le no ki bapher henrei kim la le isu namar ba ka political power jong ka Tripura labat dagi wei bat ke jet benriu ka khai ka pateng ka khando ka siap ka capital ni ka nongba jong ka jela Tripura ru labat namaki inongelam ka ki isu gilai i kata bakim kwa banlong kamta de lo kata kanong rem ngihap ban mi ngihap ban IT tadi ngihap ban penkiwen ngin penkiwen baik nak banta ka bha kamiat ka dawba jong kari ba cek menriu nalor kita ki ibro ka ki isu kuma play i menta ka le ru kita ki kam kita ki benevolent acts dan kita ki act of kindness ki ba ka juerap ki parado parasnam ki badan kanu ka jingi hakapor COVID-19 kaki isu kalau no senyang sibun baru arsenam lenter hakaleng ga briu nyok trap nadu ukhaw hadu ka jing sami ki PPE buat di hospital suruh ngirap but kani kasni ka pamenta kani ka yeng ka balatay de kaki isu mulai circle kalong kawai ka sakhi ka ba kaki isu hai bor ibarit wala ka de tang kaseng jong ki kena samla jong ki kena puli henrei leng ba ka jing trelam jing tre rengkat but ikatukan ni ki briu kiba no senyang kiba yarap ya ki isu ngilala ban le isnei ban tei ya kat kani kayeng kani kamdei tanggasin ka banitong baka ki isu kala jupun snayeng ndrei nakapor hasora hakaleng gabri humyo trap anong ston aman lagi jaka ki isu ka juwat ka ju servi bada kadai lap bagi dadan sisa kita ki bajenjar ki badan kam sisa ka juarap bat pensna yakum kini ki jayeng kabakam snow Kerpang pada mentah kasih kalong ba omtang kayeng baikong Regina yo Henry ilayo rekat ru ya kajaka na iway inong Samaria babha baitai di kong streamlet harbi ni sutanat sikadai yapi kong streamlet harbi hakaba pila dakajing kelut mesim pilan ais ngubha ya kini kajaka si kong Regina ba inyo ban syong ban sa ban pendot kami gini ka jaka kam ka jongi